Katanat pulit kejela kala thong Syllad tengka ya kino kiba jingtem na kebenta banyo kiam ya kibriu kibadon keti halor ke jingpynbthei bom IED kabala jaha kamir khandai tarik leber hapok tem Iew Mawlong. Superintendent of Police ka East Khasi Hills Urituraj Ravi ulaong bakani karukom pynbthei ya une ubom kaya seriem bat ke jingpynbthei kibala jaha kisnem kibala dep hapok katany ya kibala shem jingkit khli da kasengking atyar New Trap National Liberation Council HNLC. Hendrai kat haduk menta ompat shem ladon setia kino ki kenduan kiban shem ya ke jingkit khli ha kabai dei bat kate ke jingpynbthei bom ulaong. Ha kajuk kepor pentip ru baki pulit kila register dakaso moto FIR halor kane ke jingja hasardar police station hapok ka UAP Act bat ka Explosive Substance Act. Na kaliang ketenat pulit kalaya syakmat ban penlong ya ke jingtok kiat ka babenia halor kane ke jingja kedang ban yok kiam ya kito ki briu ki badon keti bat ban shim bishar kat kum ka an ong uhe pulen da ka bakunturu ya ke jingtre lang jong ki pajba kenang ban yok ya ke jingjob ha ka bai dei bat kane ke benta. USP ulaong bakane ke jingpynbthei bom IED kala jaha kapor kumbai shpo lai po menmiet hapok kawai ke yeng ka bom syong briu hapok syndicate bus stand Punjabi Lane ha them Iew Mawlong kabalawan ra ru ke jimen saw ba malumala ya uwe ubriu ubala tip kerteng kum ulah khansing bat kat to kat ne ke jingjulor. Syuk na kaliang USP ukenturu ya kino ki briu ki ba jingtem ba kim dei ban khuslai neting namar on bu rino ya ka kerteng ke jongki. Ya kino ki jingtep ki bai dei bat kane ke jingja kila ban pha ling ba ka special cell da ka ba phone text WhatsApp sha une phone number khandai line riun nyo khandai non ar nyo lai lane sha ka email specialcell.ekh.mlp@gmail.com ong shu une uhe pulit.